Jisu Khrist bad jingisynei, phai ki khmat jong me sha nga. Sha ko Pa ïa me ngan khot Kpa, nga u khun jot bla sakma. Te mynta sha me nga wan phai, map Jisu, a wat kyntait. Ha syrngiew diengphna ai ngan rieh pop jong nga. Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 55, ka dkhot kaba 10 bad 11. Kumba u slap bad ka ïor ki wan hiar na bneng, bad kim ju leit phai shuh shata, hynrei ki pynsngem ïa ka khyndew bad pynlong ïa ka ba kan sei bad pynthylleng ïa u jingthung, khnang ban dup ai symbai ha u nongbet bad ïa ka jingbam ha u nongbam. Kumta ruh kan long ka ktien jong nga kaba mih na ka shyntur jong nga, kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu bad kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 34. U Trai u pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. To pynkhraw ïa U Trai lem bad nga. To ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng jong u. Nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga. Na ka jingtieng jong nga baroh u la pyllait ïa nga. U Trai u pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. To peit sha u bad to phuh mat. Wat shah ba ki khmat jong phi kin thang ïong. Une uba rangli u la khot, U Trai u la ïohsngew bad u la pyllait ïa u na ki jingjynjar jong u baroh. U Trai u pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. U Trai u phai ïa ki khmat sha ki bahok, bad ki shkor jong u ki sngap khyndiang ïa ka jingïam jong ki. U Trai u phai la ka khmat pyrshah ki riewsniew, ban pynduh jingkynmaw ïa ki na ka pyrthei. U Trai u pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. Haba ki bahok ki kyrpad jingïarap, U Trai u ïohsngew bad u pyllait ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. U Trai u don hajan kiba pait dohnud, ïa kiba sdot mynsiem un pyllait im. U Trai u pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 7 haduh ba 15. U Jisu u la ong ha la ki synran, haba phi duwai, wat bun ktien kum ki Jentil, naba ki tharai ba yn shah shkor ïa ki na ka bynta ka jingbun ktien jong ki. Te wat long kum ma ki, naba U Kpa jong phi u tip lypa ïa kaba phi donkam, shuwa ba phin pan ha u. Phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Naba lada phi map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, U Kpa bneng jong phi ruh un map ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, te U Kpa bneng jong phi un ym map ïa ki pop jong phi. Ka Gospel jong U Trai.